kapatuan pra Bangay sa hisin. Kalong kakabuk siya rin ibanwan. Hakan ay gurukom ban mani ublay. Lingba ka YouTube channel. Nga ngo ublay nagbantangan ni galat. Bangilala bani kendo. Mane lingba ka Sabbath School. Pat menta lingba ka GSN ito kana. Ublay kerkuyangi kat bangi mani yau hakan ni kasungi. Ngakuan pediang sngov ha ya piway siya kanay kajing ya sang baa jungi kanay kasungi kajing ya sang divine service kung mangi juong kanay kajing ya sang ito kana ngagets kaya mo plain kuyangi kat bangi mane yu ha kanay kasungi sa sisin natry klam da penslam syo ka por kalapian yang ibangin ya ruway no kajing ruway sedang Hendra Schwab ngin ruai gajing ruai sedang. Yaki paralog, ki baya snot lang bat ngi lembaga nga channel. Ki prabangan nga jakai ba per na snotho ki la bandon. Ki prabangan nagi way ki districts. Nga pediang snop hai pi shak nga gajing ya Manilan jongi ha nga sngi ka jomu blay. Pikumbanya sedang no kane kajing seng baa jongi hakane ka sngi ka bakoi bagantang jong play nginya pai shi kot jing ruai ka number ka ba saus pa arpuwe na kot jing ruai ka ba thamai lais pa prapulai na kot jing ruai ka ba rim na ka SDH sans pa arpuan ka jing ruai ka ba kerteng yala jing kermen ngalatay Yala jingkermen ngalatay. Ngini ruai lot kitu kit khot barok saw to li hadin kata nginyo ya ka jing nginyo ya ka jing pulis dang hadin kata ngin yo ya ka jing ruai sedang. Tungin ya ruai kene jing ruai nam gerpat ya barok kipa la le sing ini yang la pakin ruai kene jing ruai. Shua bangin ya let shutrai lembaga jing duai ngin ya pai sha the gospel jong Lucas the gospel jong Lucas ke khot ka lenong ka bakat hinyo the gospel jong Lucas ka lenong ka bakat hinyo
but ngin yo puli ngin yo puli ka khot ka bakhat san but ka bakhat real gospel u Lucas ka lanong bakhat nyo ka khot ka bakhat san but khat real ki contain ki bang kum ni u wait in aki habau la yo I balapen kia ya ulawan pai udaya ro pendon buram yo blay da giktin bajam bat uladam krup ha kejat jong udam ngo ya unete ulalong unong Samaria lesengan beteng bat khot bakat nyo rukum jo jisu te ulayato ula shem la pen khot yakishipau Hendrai hamno kita ki kandai. Jing puli na tin jo blay, but na ngets kemu blay kerkuyangi lengba kini ki jing puli. Kita ki bala lesing ini dem kosel kene kapor, kum bengi jule yang maning ini dem kosel ki jaga ki ba pi snobet pi laban ya dem kosel, but ngini duai dem kosel mentah. Living your duai. Au blay ukpa jingi bahabning. Ublay balong unong pen unong pen kia, but unong pen long. Hakani ka sngi go trying wan shame na ba ni ki brung im don bor. Naladi rangi don kabor nami. Kublay shibon malakot yangi waipi wai go try bingin wan kumni ban ya mani pen don buram. But ban yaro ika kerteng bakrau jo me ko try. Akan ika kelebat kum kabalang ikwa bantuai na kebentai prabangit ki badon haki yeng ki paper jongki. Lengba kan ika lockdown ngem shem lala ko try gini katu kat ni tayo ban ya lumlang kum ki prabangit. Hendrai ngi sngo kemen ko try lengba kini ki technology gini ki sngi bangila ban penpoi ki kubor syaki long yeng long sem jongki prabangit bat ki parlok jongi. Try kan neka sngi kwa wan bo ti gijing im jongi shim yang i go try ko bangi long thau thamai ki don no jongi hikai yang i bangin nang ban long kumame ya rap yang i ko kan rat bangin la ban e yaki wai pat ko bangi e yaladi haga jo ka por ko try ngi kwa ban dwai na banta ki to ki badon hapneng ga jing pang ga jing shitam ki don ki prabanget jongi ki badon ki jing pang ki jing shitam ki ba per men kar khu yaki ko try men kner ki ti blay jongi halor jongi but men kenal ki blay halor jonki but men ai bor ki go tribe kin la ban yeng na ki jing thia pang jonki but kin ya ro pandon buram ya ka kerteng jongme try ka ne ga sngi kwa ru ban dwai na ka banta ki to ki ba yo ka ne ga jing pang happening kem lang sa lang ka COVID-19 kum bangi barok ni tep hot kat kum ka jing tep ha ne ga jilang ila don kat to kat ne ki case ni duai nagabanta gini nong pang ko try ai bor yaki ai ka jing kershan yaki ai ka jing kemensim ke ban ai jing kermen yaki ko try pa ka wai ka si ken la ban let pai biang shigi yeng ki sem let pai biang shigi bahi yeng ba sem da ka met ka bakot ka bakhia ka ne barok ko try ka la ban long da ka jing yarap jong me ha ka jo ka por mi tip ha ka jilla jongi ha ka ri jongi pa ka perthai bro ka wai la don shibun ki bla do not ya ki men sim ki bakodor try nga kwa bandwai na bantagi to ki long yeng long sem na kwa bandwai na bantagi khon ki kti ki bala sha e no sha den ko try ngim tip ka e ban long ha ga jing im joki ngim tip ka e ban jia ha ga jing im joki ki don ki long yeng ki bla do no yuk pa ki don ki long yeng bla do no ke kme ki men ki para ko try na dwai bo men sim jo me let hap deng joki but I men sim ki ko try kram kin la ban yo ya ka jing pentengen leng ba jong me ni duai ru na ka banta ka long ying ka badan markhap bat ka ying mane jongi ka long ying jong u Dr. Silo u bala klat no kat to kat neski menshua trangi kwa ban kerpat kum ki para marjan jong ka ne ka long ying ba men ker khu yaki men ai yaki ka jing tengen hot ki dang hap ban yale ban yokot na ganega jingpan hendrai ka joka por ko try ka don ka jing snow si ka ba shikat dai e ko try unil o badum la long ko mulo mo ba he balawan ha halor ki klik jonki
rai ai bori ki ko try begin chula ban chu pai shame ban shania hame na ki aka baro ki ba me mele me kam tip kam ba ma me ko try ban yang ki brio hakane ka klub mat ni kwa ru ban dwai na ban ta ki doctor ki nurse na kwa ban dwai na ban ta ki paramedical staff na kwa ban dwai na ban ta ki pulit ki ba apahara na ka wei ka jaka sha ka wei pat kam tam shakini ki hotspot areas na duai ko try na banta ka sorkar but ki sorkar baro jong ki jilla jong ka negari but ka sorkar pedeng ru ko try jong ka negari ki jongi ai bori ki ko try kin la ban yo ya ka lat kelenti kin la ban ya rap ikin ong shong shnong jong ka negari jongi bangin light na kini ki jing pang baro ko try na ka pat hame la ka long ka mon ka jong me wat num ai lat yang ko try bangin net slim ha pedeng ka negari jing pang ai bagi ki researchers kin yo let's say ki dawai ki balak ban wan ra ya ka jingkot lane bagi yo ki vaccine kena man la ban yada ya ki pat ba babon na kane ka jingpan ni tips kem go try bagi ni ki aka baro ki long ha ki ti jome pat meu blay man le ka bhatam hagani ka sngi go try kat bangi beteng pat ikani jing mani jongi to ai woman sema khot un don ron kat pat ni abi khubor ki bangin yo lang baga tin jong mekin long sha ki khubor ki ban pen em yangi ki khubor ki ban ai yangi ya ka jinkermen ko mahagini ki por bangi don kaneka pandemic khublai shibon go try mlai asong ne ki jinker pat lading lanang ban pan so ha pediang ke jing duai jongi lading nang hikai ngi bangin kam nang shu ban pan ban kerpat hame ko try ranga ngets kem nalor kini ki aka baro me kam sngo thok ma me ki jing don kam jongi wei pi wei me tip ma me ko try ya ka don no jongi sngo pha pen orlong ye ki jing thrang bat ye ki jing am no jongi don no jongi ko try ha ka teng u jisungi pan ye kini baro amen. Rabangan kublai shibon bepilai lek rangkat bat ni hakane ka sngi lambaga jing duai hakane ka por kumbangi jule ha ki jing yalang ki jing seng jongi ngin yulum no ai ka jing show hot kala poi ka por wat ladang i don ki long yeng long sem jongi rengim la klam da ai ngo yu blai na ka banta ka jing ku jong u blai la ka ku yangi lambaga ka kwat ka khia ublay la kerku yangi lang bagi jing kerku blay ki jong u but nga ngets kem bo ublay un bo ya kakti jong u halor jongi iway piway kana min yo ki jing yada kata kam don ki jing after tin na liang jong no ru na ngai rai ka ni ka por kum ka way na ki lat ban pan i ya ki jing somo jongi ya ki jing kerku ka bo blay la the halor jongi ngin kerpat ya piu pin ya lum ya ka way na shi pau ki long yeng long sem jong pi but hadin kata ngin ya lumpat ya kejingan show te ngin ya lum ya kene kejingan show kene kapor but hadin kata pat ngin ya penlong ya kejing duai ke belengkot kena mu blame ke ku kene ki jing ai ngo jongi but kene kejing ai ngo ken long sha ki atiar nak bentang gospel ke jong Chris te ngan lum mga hiye pila ban lum hiye menyestan nang ni got some wine right bagi pendam dikli pat ni ada wine au blai pa jingi phap neng ni ai ngo se hi se ne ka por bagi la pan mani ya me bat ban pen i ki jing songo jongi lemba ki jing kan show jongi kublai gitu ki ti ki pasbon go try ki bla no hai ki long yeng long sem jongi kublai na ka banta i wei pi wei i bla la ban ai ka ninga sngi na twai na banta ki tu bam shim la ban ai men ai ai ka khu ye ki go try ha ki jing don kam jo ki malaga sngi to shim ne ka ne ban trai kam ye ka na ba kan long ka jing ka khu ha ka jing trai bat ka jing bet jong sembai ke gospel jong me agar temu Jisu ni pan amen
Prabaget bagi paralog klem da pen slam show ngini ya bet no sha kejing ya puli jongi bentaga sngi ka subject ka bangla ai kerteng akadi ga sngi kalong reflections from God's word during the COVID pandemic. Reflection from God's word during the COVID pandemic. Ki sumba perkhat lembaga ketin jong oblay ha kipor jong kajing pangklam COVID-19 COVID-19 pandemic kalong kajing pang lanega kaklam kabala sar iki perthai barok kat bangarang pet hajing syai ya kajing bo jingken jong World Health Organization ngayo ba kito ki balayo ikane gijingpan kilatam ya ka million ngot ki breu lakumno la shaila ne la shisngi yokin poi kamba R.9 million kiri ki babon hajing sha ki la yasham ya kane kajing yasham ka basngosi haba ki nong shong shnong jong kiri baro hajing sha kila shong hapdang kajing ear Wat hakini gijaka ki bangingi shong isa kini gisngi ni im hapdang jing ear. Henry nims ear Henry nim devans ear namar ublay don batni. Ublay jongi un ai yangi yagajing yada. Teng aju perkat. Lana day bangayo kum gani gajing pan ka e ban jaya na. Hoy gajing sosi kandon gajing ting kandon. Rengat rai kumu kristan. Ni day ban yengs kem ban shanya bu bleun le ka bahatam na ngets kem ki don shipon ki blayo e gajing ban khia ki don shipon ha jing sha ki bamla ban yele you know knyang jing pam rai ka khubor ka basngot nat kalong lengba kine gajing ya syam jongi kalong ba anda ujisun wan kito ki bam syam lala ban yakun you know knyang jing pam na kabanta kita ki paper ya kapan ngim la ban tip ngim la ban jer kerteng ublay na ngets kem un priang yangi syakata ki hima ga jogu lada ngi lai panya sup bat u lada ngi la le ka bahatam lada ka jing im jongi kalong marjan bat ublay hoi kat kum ki peladot wa ki jing im ki lai ya ki lak ngot hagi ri ki paper habang apet ka statistic jong ri India kila don palat khatlai hajar sans pangut ki breo jing shai blayo kene ki jingpan keleng kari India jongi bat kumba south hotam ki breo kila do no ya ki jing im jong ki ni ai duai prabangai ngin yai duai bat lengba ka jing duai hi but lengba ka jing ai ngo you play lengba ka jing don run kat jong play ngitip bangin job ha jing sha ya kene ka jing pan menchum tayo la da pikan mau ki don shibun ki jing pan ki bangila ya pet pikan mau ya ka jing kran menchum tayo kila don shibun ki jing pan ki bangila ya pet ba man la ka spa snem ka don ka no ka jing pan ka bakrau ka balawan ha kijat ban rio jong ne ka perthai hoi ki don ki jing pang ki baki classify ki kum ki outbreak ki don ki jing pang baki classify ki kum ki epidemic ki don ki jing pang ki baki happen classify kum ka pandemic kan ne ki jing pang ka bang ya shem menta ka mga ong pi mane aspa shi totally ki ri ki don ye ki nong pang COVID-19 prabanget lembaga jing duai but na ngets kem lembaga keting ka jong play ka ne ka sngi in yo ya ki kentin la negi sumbok perkat ki basngotanan haka bangin la let's say ban pensan ya ke jinget jongi what happening kini ki por ki ba ek ki batan happening kini ki por haka ba shibon ki ek ki ba julang ngim la sho ajing sha ban le yaki ki rukom im ki rukom yat ki rukom yeng ki la pher ban ngam tip nang ne shakmat let's say ke jing im jong pi jong a kanum long shot kum baga julang men haki ne gi sngi kat ba dan penlat yang jing sha ban let thet yaki jor ki jap yaki jing pam jing di jongi kat ba rang ya halenti
ki breu kat bekiyo way para breu ki hapan ya kan run ki hapan ya don kata ka physical distance dan kata ka social distance ka baki ki on but ki breu ki hapan long ki ba atakar ki hapan ri yala de ndai ngai I hapan kini ki baro namtip lada ka jingshan ya jongi kala ban long kumba ka long menshua namar ngipet yagi para breu baki don let's say baki lak ban don ya ki symptoms ki lak ban don ki virus but ni im hakata gurukom bangi hap banyak yar para lok pat ki pra banget kwa banwan ra yaga kubor ka basnotanat kuma kini ki por hoat ni don kam ban yada hoat ni don kam ban sumari lade henry haga joka por na try ngimdei ban klet ya ke jinglong Kristan ke jonga ba jongpi ngimdei ban perkhat ke jinglong Kristan ke jongi ke ban long tang hagi yung mani ngimdei ban perkhat ke jinglong Kristan jongi ke ban long tang hagi kep ki be hap le se bat ni ini pa imenta na sngi lembaga gospel ke jong Lukas ke ke bo Jisu hikai yang I wepi way ke bo Jisu hikai yang I wepi way Nakwa on penyesurim shipang ka nega jingjia haga Bible bat ka jing yashem jongi kini gisngi natrai ka don ka jing yesurim ka babon nan shu ai ka background kandia ka lendong ka bakhat nyo jong ka gospel jong Lukas ka kren shapang kamtam ki khot ki bakhat way hadu khat kandai ka kren kumno Jisu ula yo pediani ka jing kerpat jong ki papang nyang tholi lani ka papang nyang lengkut but Jisu ulapan kot yaki si pomot kidan but ngen si puli yaki jing puli hadin katu kat ni henry ngasu papan keren kandiat halor kani ka jingpang yang tholi kala yesriam hajing sha but ka jingpang COVID-19 ka ba ngingi yo I kini gisngi ka ba ngingi im nisa ka jingpang yang tholi gitu ki por ka long sha ka jingpang baki breu ki isi yakino ijat breu ki ba la yo ikane ka jingpang yang tholi hakini gisngi hajing sha ki start science ki la shem ba ka jingpang yang tholi kamdei ka jingpang ka bamla ban pen kot pen khia lada dei baki lap haga por ka ba biang lada dei baki lap haga por ka ba dang kam kloi ki bor dawai lane ki start science agane gisngi ki don hajing shai ki multi drug therapy ban penjem yagane jingpang ka jingpang yang tholi hajing sha ka jia namar baki breu ki sha infect lane ki yo yag jingbit jong nyok nyang lengba ki microbacterium library but ki ne ki jat knyang hajing shisha kim dei ki jat knyang ki ba kem kloi lane ki breu ki yo ban kem kloi ki breu ki la ban yo inu knyang but hadu arpo snem ki don ki journals ki medical journals ki bi atho ekane san hadu arpo snem hadu ban pen ya ki symptoms jong ne jingpang but barabor gane jingpang hajing sha kamju chia lane kamju urlong lemda ki breu ki im ki sa haga joga jaka banya shong hajan iwe bani pendon kam ki tiar kitar lane shong ba begidon ka close social contact te haba ki breu ki sedang banyo akan nega jingpang leprosy bon sen ka ai bajujia ka judon shwa ka dak haka sni do jong breu lane ka breu ka bayo to jingpang ka nega sni do hajing sha ka kalarong ki ang apparent discoloration hadin ba ka don ka nega jing kalarong hadin katto kat ne pol lane katto kat ne benai lane katto kat ne snem ki breu ki sedang hajing sha bansa yo ke jingpang ka bakham kraw lane ke jingpang ka bakham trim ke jingpang yang tholi hajing sha la dei ki breu ki yo ne jingpang nga ha ke jing song tho jonga ulai seriam ku ulong ku munyang lengkut namar yang lengkut hajing sha la ngol tho akrukom bagane ka kerteng kadai ban batai ke jingmut unyang lengkut udai jat kenyang hajing sha bo bam ni ka do jongi bam sendon ye ki khot met jongi neo microbacterium library hajing sha bo bam ye ka do jong breu ki don ki breu ki badot no ki shimpriakti ki don ki breu hajing sha ki badot no ye ka dur ka da jong ka pat jong ki bat babon ki breu hajing sha
la kim yo ya ka dawai ka por ba pian ko mang la patha man ne ka la pan long life threatening ru ngin ya puli kandiat lembaga ni ka jing thok ba khoi but ngin persyang ban yo lightly ki jing hikai but ngin se wan rai ke application but ngan sepen kut ta ka we ka jing thok khana shapang uwe ubriu ubale trai ren kat but kini ki ba pang but kini ba pang leprosy la ne kini ba pang yang tholi but ngatrai lemba kata jing thok khana ngin yo ya ka jing hikai ka pusngo tana kini gisngi hakaba ngi ngeshem ya ga ne ga jing pan tu ya pai shwa ga tin jong play hadin ga ta in se wan chik ta jing hikai ngan sedang ban puli na ga khot ka ba na ga khot ka ba khat wei la nong ka ba khat nyo ga khot ka ba khat wei ter hado ga khot ba khat kan dai let's say ngan persyang ban ai yi comments happening la da day la ne gi sembo per khat happening la da day ba ngi don kam Kat kat we gong kala jiaru haba udang let sha Jerusalem umut yano u Jesus Christ kat bu Jesus udang let sha Jerusalem kadon ka ka bla jia kala jiaru haba udang let sha Jerusalem ba ula let ling ba ru na pedeng kari Samaria bat kari Galilea u Jesus kat bu la let na u kat bu la let sha Jerusalem ka ni ka passage jing sha kami atho u Jisu wan nae andre ka shu ang bu Jisu like sha Jerusalem kumba ka julong u Jisu la ya lengba kalenter John kari Palestine but ula lecha Jerusalem la ya na pedang gini ki arli gishnong ka Samaria but ka shnong Galilea kadon ka ka blaja ka khot bakat ar ka ong te haba udang let hapo kawai kashnong si pongwat ki rangba ki bapang tholi lanu nyam tholi ki layawan tan yau ne ka tin khasi hejing shal pipet ka tin Greek kamot baki lech u bantan raki yang na jingai barabor ki breg bapang nyam tholi ha Palestine ki por menshwa ki la shabe shabar jong ki imlang salang ki la hapan sa laga jong Bakat bagi sa laga jong la ki yo I gino ki breu hajing sha ki bakot ki bakya na jingai ki la hala sob ha wat wan shani na bar gilong ki breu ki batngit ki breu ki bang khoi ki ju hala kanam ki breu ki tip ba kim dai ban yai lang ba kata ka lenti ki jong unclean na kwa ban shu ka do go way hang ne ha ka WHO ka to ka ni snam man shwa ka la dep ban declare ba ka parthai kam don show ka jingpang leprosy yang lengkot Andre kat kum ki figures ki banginang yo I kini gisngi menta kinang don shibon ki breu ki bayo kini ki jingpang hot what hari India jongir ni khot yakini ki lepers colony udon away u research o blalet research lor kani baru ong ba u suggest lane u ajimot ba la kumno ki don kumba hinyo spatuli kini ki lepers colony pitip na madu menna mentaro la ki breu hakat tu kat ni ki jaka hari India ki yo kumne jingpang kamta mu yang tholi ba ka sni dok la sedang ban pair ya garong ki breu ki pet no kham se jingai takadau namar ba ki la sha nyoben le se ki imlang salang kim ban si hejing sha ban let ban organizing yakini ki lepers colony ngapen je ka documentary katu kat nis nem menshwa happy day begini bat ngayu I larang bakla ka day ka NDTV ka papanmi ya ka ne ka documentary haba ki let shakini ki leper colonies ki babon ang hari India ki yo I baki don ki ne ki kami ki bala the good not ki kti ki don ki riukan thai hejing sha ki badon ya ka khmat ka bala isi edo kata nama butuh yang ula bami kesini dok mereka kajian tu kan aku pesungut nak kelong babon naki namar bagi doktor kila yo ekalat ban treat ya ki kapor ke badai kila yo ya ke jingkoi mereka kila do not let's say get caught man but kata kelong ke pesungut nak mereka kini kisni jong Jesus Christ ki breu shisien bagi la yo ke ne jingpang don lat show ya ki hajing sha bakin don ke jingkermen bakin yo ya ke jingkoi hot I waila ne ar ki lapan koi
lara ka jingpang kamde ka jingpang nyang thole ka shudai ka jingpang bakla rong ka sne do hendrei kini ki shipawot kilai pertai Jesus Christ bat pet kumno kilai om ngan beteng nak tukot ka ba khat lai bat kilai kerpat jam kina om tehang ne ki yang na jangai ki kerpat yu Jesus ki nganget skam kilai om ngi long ki batnget ngi long ki bam khoi rai kat bagi o i bu Jesus la yat lang ba ta galenti kalau ai jing kermen ki bat kila sedang ban yam kerpat yu Jesus Christ bat kiyam kerpat nakano ka daw kila kerpat to isen a yangi khat khat sao gong te habau la yo i yaki ula om haki kilat pen i la de ha kilando kala jiate ha kat ba kidang yalet ya pen khot yala de way naki atau ngan sangai shwa ga khat ba khat sao te kini ki shipau ngot hadin bagi kerpat yu Jesus Christ u Jesus klawang to pi pilakot pendan u Jesus shu ang bet yaki kelat sha ki lendo bat kelit pen i pi ka julong ka rukom ka dustor gitu ki por lara ki breu hejing sha ki yo kum gini jat jingpang lara dai kum no ka ne jingpang ka jem ki haban let pen i sha ki lendo bat ki lendo ki nom ka ne jingpang kam dai jingpang yang thole la ne kin om ba ki lai jem bat kin don ki jing kinya jing kriam ki don ki jing le ki bagi haban le hajing sha ban wanra ya ka jing pen khoi halade te kini ki bro hajing sha u jisu klamwam shi pawat ki laiwan shi pawat ki nong pang yang thole ki laiwan anda ki lai yo ye ka jing kot anda ki lai yo sngaw ki tai kan tin jong jisu nga ngets kam ki lai mare na balai ha ka klemat ka bo jisu la kran ki nei kan tin nga ngets kam ki lai yo ya ka jing kot na maru jisu ong kilit pen i no sha kilando khot ka ba khat san ka ong uwai te na ki haba ula yo i ba ula pen haba u yo i ba la pen kia yu ula wan pai uda ya ro pendon burom yo blay da ka ktien ba jam bat ula dem krup hagi gejat jong uda ngu yu unete ulong unong Samaria si pawmot ngimtip na ekidon andre nga shus ngotho naga context sang ne ka intelligent guest ka jonga laban long bagi negi breu ki laban long ki kon Israel u jisu layat na pedeng ke Samaria ba ka Galilea ka Galilea syakanegal yang jong Galilee lane syakanegal yang jong Galilea jong shong Galilea kidai ki jiu sudah ki bashong syakalian jong Samaria kidai ki breu ki bam dai ki jiu bon sin ki nong Samaria ki jiu sha pet kho ki jiu sha ban ben ki jiu sha le ben hejing sha ki jiu Henry haga nega kelapmat kadon ka erga ka pala ka bajia kandai ngot na ki breu ki bala dai ban wan chu Jesus Christ ban aingo ban tang away one pai habula yo I ba u la pen kot pen kia para banget para lok namtip kan ngot nangi habangi yo agi jing pen kia ni aingo yu blay nasngok men kat to kat ni snem men chua udon way para lok kat bola do no iluk pa jong u kan ne ga jing pen yat ke jong blay ban ngan trai blay kam tip kam ba ya ka e ka ba lajia yu pa jong a but bonsin ki kristan ki bapunlut por bat ublay natrai lada kadon kapor ka bakmen lada kadon kapor ka basngosi kim lat lada kim ya lat pan ki aingo ublay nagbanta ki parongi ibu ni nong Samaria ngimtip ka jinget iu ka budon ragi nong Samaria ki degi brew ki bapok ni ki potam ki degi brew hajing sha ki balasha ban ben hake imlang salang gitu gisngi rai uniu breu ban udon kemen sim juga jing sngomo bat ula let sha uni unong pen khia oblong Jesus Christ nganget skam gini gi breu kila yo snow ya kam bu Jesus la train nganget skam gini gi breu kila yo I let's say yo kila yo iru let's say bu Jesus pen kot yaki nongpang nyang tholi lan nongpang nyang longkut lan leprosy kumbeki ong hapareng nane medical term ki ong Hansen's disease
cho nên phải cần khót cái bà khát san biển ni hang to bau ni unong Samaria kat bulawan ulaya ro pendon buram yu play ni kong baan ula dem lagi kejat jong u kabamot ula dem lagi kejat jong Jesus Christ Jesus ulong nong pan kia tikin nhau yu Jesus u play ngay sekarang kaktin jong play ka shai lenter kaktin jong play lane kabakun top lang ya kaktin jong u Jesus shao long but ulong u play ulong khôn jong play ha ka jingwan jong sa kanay patay banyap na banta jong ni rai Jesus long play na ba u Yones ha ka lenong ka banikong ka khot ka banikong ha do balay ka ong ba u ktin u balong u Jesus Christ ula long ba do play but ula don ba do play but leng ba u ktin ki parok ki lalong but don ki ba lalong ki ba klem long klem da u ting yu I han ne ba uni unong pen khia uni unong thao ula ai uni unong pang ya ki jing kot ka ba pura pat uni ula songo pat ula wan pat man ai ngo yu Jesus Christ pet ki kantin ki ba ngia shem han ne ha ki khot ki ba bot ka khot ka ba khat nyo u Jesus te ula ya tho ula ong shem la pen khot ya ki shipau henry hanno kita ki khandai u Jesus la longa ong ha ka por ba ki khot let's say nga bangan ay ka jing pen khia la ne bangan kran ki kantin ba ki negin yo khia ki dan hado shipau henry menta pat usa stang way breu bawan ban ai ngo nakabanta ka jing le ka jong Jesus Christ kalau penlengo yu Jesus Christ ha ka we ka liang rai nga ngets kem ka jing penlengo a jing sha ka long kum ka jing hikai ka bu kwa ban hikai ka tu ki breu ki bio I ya ka ne ka jing le kamba ka jong u bat kidai ban nang ban ai ngo la ne kidai ban nang ban songo ya ka ka ba ha ka bangi ni yo bonsen paralok bonsen pra banget ngasong si ban oi ka ne kan top yang ngar gom jo habangi yo ya kino ki jing le has bun jong ki breu ngi su pen kut no tang na kakten bong ku play shibun kakten ba su ong ku play shibun kam dan jingmut la dang ngina do no ngim don kata ka men sim ka ba snow lem ka ba tam men sim ka ba snow ngo na ka banta ka jing le has bun jong ki breu but haba ka wan na do no ngan ya tho ya pi kam ju ne tang bat ni ka poi ka sing ka poi ka por ha ka ba ngi khambit ni khambien ngi shabi ki wei pat na jing shabi ki don ha ka jing ka jing shitam ni ai yaki ni rap yaki ni senyang yaki lemba ki bor ki lat ki pangini yo ni la rai kini ki sngi prawange parlok kalong ke ke pas ngosi ke imlang salang kala hiar hado kata om tang ga jela jungi om tang ga di jungi rai ka perthai salansa ke imlang salang kala hiar hado kata bangas ngotenat jing syapan yo na ki wei pat rengam ngotenat pat ban ai you know ngas ngotenat jing syapan pan rengam jus ngotenat jing sya ban pen mi na ka pla jonga prabanget ni hap ni perkhat bahalon kani u jisu ulong uta unuksa la namuna ubolong perfect la ngala penon kam dengan ni kaktin pareng ubolong perfect hado kata baladang ngingi kwa ban kami lade bangilong kinong buat ki jong u na try kan ni kadai kalenti ka bangi parok ni dai ban yai to ni pet ka khot ka ba khat pra khat nyo u jisu la lango u jisu la kali ka jing kali shai kita ki khandai ban tang we na try ka don ka ka bu jisu kwa ban hikai hang ni bat ni pet na ka khot ka ba khat pra ba khat khandai nan puli lang ki ni khot bro a om shem la shem kita maaf ya om shem la shem kiba la wat pai ban ai purom you blame han rai tang une unong wei umut unong Samaria don day na pedeng jong Jew kani mat kalapan weekly ai ngi ke jimut ba le se kani ka miracle ne kamba ko pala ko jisu la le yo kala jia le se ha ka territory jong Jew takadaw ong tanguni unong way ulawan ban pani gijing snongo ulawan ban aingo khot pakat khandai ka ong de ula ong ha u to yeng jot khelen no ru ka jinget jome kala pen khia yame ki kantin ki bas ngutana hando kata ta prabanget paralok kini kantin ki pen kan mau yangi baka jing pen khia ka jom play kam de tang ka jing pen khia ka bakin jaman sim
kajing penkia ka bagenja do. Henry ka dai kajing penkia ka bagenja mensim rukumju. Hagani kajing im ka bangingi im ngisa hot ngila wan shagani pertai pop ka bainong jong pop ang kaktin jong blame ba ka dai kajing yap. Henry kajing yap kam kut prabanget. Kajing yap kam kut paralok namar hakawai ka sngi ya ka ne kajing yap ka mo apostle Paul la ka shiti jong u shiginong korin ba ya kajing yap on moit no. Ya ka jingyap on nguit no bat ya ka bol jongka on penluet no par. O death, where is thy sting? Nga ngits kem. Baka ne ka jing ya thuk kanala ne ka ne ka jing ya shem ka jong Jesus Christ rengkat bakini ki shipomut ki bapang yang tholi ka hikaya ngi. Bahwa ni duai ke jing penkot penkiak ni duai ya ke jing don kat jong play jing im jong im ke jaman sim rai ke jing don kam ya piu je nga bengin ya duai ke ngi pra bengai paralok ka de ke jing kot jing kiak ka baken jaman sim ka bengi barok ni don kam banyo lightly kimat ngani thok ke jing thok khana bat ini penkot kamar ke baning Ujisu ulang frontline worker. Lani ujisu ulang unong tre ubahashwa lani ubakmat do. Kejimpang nyang tholi itu kipor ko mangalaban mene kadai kejimpang hajing sya babon ki bre bagi yok kene kejimpang kila syabe no. Syabar kim lang salang. Imat lalong no kum kajing long jongi kini kesngi ngidon kajing ting ya ki bayok kene kejimpang COVID-19. Hoi kadang kajing isrim hang nebat nga kwa onra ya gini ki application kenang bang ninyo ya katu kat ni ki reflections bang ini reflect lan katu kat ni ki sembo perkat bang ini perkat kumnong idei ban im hagini ki por kum ki kristan kumnong idei ban im kum ki khon ki jong play ki bakam ki balong ki khon ki jong play ki balet jing sai na kawai katayo sa kawai pat ki bakan mau you play bat made bat sngi hanrai hato kajing im ke jongi ya rengkat bakata ke jingkam ke jongi adon ngalaju don ke ne ke jing ke jing im jonga ngets kam piwe pila ban so thoi ke ne jing ba bon sen ka theory ba ka practical kam ju ya lang bang i ka classic case ang ne ba ka theory ba ka practical kam ya lang ujisu lalong frontline worker ba klem no pen no ujisu lalong frontline worker ha jing sha balayat bed banlet ke ba hatam nagabanta ki breg bapang ki basitam inay kranetan ki breg bapang ki basitam rai ujisu ula wancha ngene pertai ka bible ka amba don kamban wancha ngene pertai banyak nagbanta jungi rai na manu play ukwa banyakan do bat ni ki breg ban ay ngi gajing pen im takada ujisu lawan sya ngene pertai banyak nagbanta jungi gajing ka basikat dai prabangai Jingi ka basikat day ka ujisu dan nagbantai jungi ujisu como frontline worker let klam da nyo ben no hakini kisngi paralok ngidon ki doctor ngidon ki nurse ngidon ki nongnya ambulance ngidon ki paramedics ki paper ngidon ki pulit ngidon ki weki brew jing sha ki badon ka jingi day ka bajan ha jing sha hakini ki jingpang hakini ka ri jungi bat hakini ki katto kat nisngi hakini ka jela ka jungi kum ki kristan ka engile yakini ki priyo hakajaka bangin aiman sim yaki hot nia duai ki ngi sem ki jongi ragi kam ki bangi le pat prabanget ki kam ki bangi le paralok lani ki jing perkhat ki bangi perkhat sapang ni ki priyo hato ka long kum ka jing perkhat ka jong Jesus Christ ujisu ra kendo na dong shadong banwan shakini ki priyo shi phomut hoi ke jingkali galong da gawai ba khandai ngot ke khlam sngongo ya ka e bu Jisu la le andrai uwei na pedang kito la sngongo ya ke jingle ba ha jong Jesus Christ u Jisu la long frontline worker ba khmatam bar kini sngi pralok barabanget ngihap ban duai shitam na gabanta kini kiba ya khun na gabanta ke emlang sa lang jongi ki bia khun na gabanta ka society ke jongi Hagajaka bengin ostracize ki, hagajaka bengin kentait ki. Hatong imla le se bangle daka ka become don let's say ki jinglong ke jong Chris hangi. Hoi ni hapan shim i precautions, ni hapan shim yaki ni hapan ya dai lati. Henry kamut balada
ngedai la de kamut hajing sha bangin shu perkat ane keno tang namar bagi layo kene ke jingpang ki dai ki priu ki bladai ban le no kham she chngai kamat ka ba no priu ba pang na trai usung tho ye kene ke jing ubriu ba pang ubriu ba shitam usung tho ye kene ke jing ban ngala shisha ban bo hagi kijat ngala ban bo ki juti jong itu ki priu ki badan ye kene ke jingpang namar ladangi ki bampat yo kene jing pang i don hap den jing shom sir ka ba bamla shuban batai kano gitu ki pri bla yo kene jing pang kai ka ba jai ki ladangi kum ka society ngi kum ka balang ngi kum ki paradok parasnam ngi kum ki brio ki jong bla ngi kum ki kristan ngimla ajing sha ban le ka babhatan ban aiman sim kum kene ki brio atrai ngir ngilong kum gitu ki khandai ngot ngilayo na dong sha dong ngilade rai ngimnang hajing sha ban aingo you blay ya ke ai bulale na penta jungi ke jing ya da gawan nu blay nyim da jing arta tin ya kata la ke jing pang ga hapan wan nga ngets kem u blay un ai ya ka bor ya gitu jing sha ki balangat ha ne ke jing pang klam han ke ba kham kong san galong la rang ila bat sngongo komuni u non samaria u ba pang nyam thole u ba pang nyam langkot de ke jing le pas bun jo me is jo blay Jong Jesus Christ. Kano ay mangi. Kung makinigi por hatong imla ajing shawan pen i gajing songo jongi namar bungiyo kabam kadi niyo agi jaka shong jaka sa ni im ni sa hajing sha ha pedeng ka hot ni long ki ba shong sir ka wai galiang handai kat bangi dona ki yung kisam jongi ni long ki ba heaven sim. Mereka bakat tu paralog na kwat banwan sa katu ko kwat bakat kandai baka ong. Uniu brio kat bawan si Jesus Christ, Jesus la shem ya baru la penyang ya baru ong kile. Nga ke jinget jome kalapen kia ya me. Ke jingpen kia ke buniu nong Samaria la yo kadai ke jingpen kia ke bakan jaman sim, bat kadai ke nega jo ke jing kia ke bakan jaman sim, ni baru ajing sha ni dai ban yo hakini ki po ki bangi ni ibnisa. Prabanget kani ke perthai kanum ne junam ngin da persang kat bangi persang ngin da lek kat bangi lek kani ke perthai kanum ne junam ha ka wei ka sni ka tin jong blai ko om bakan sakut kan sakut lada ka kut ngin don cha ai ngin don kat badu blai ngin don kat bagi ta ki ba blai un kan tat yangi bat un hapan bread yangi shaka lawarding shaka hell ane shaka dujok ni hapan ni perkat mahal kini kimat na kwa pen kut dengan ni gawe jing itu kana u Joseph de Vuster udai ubreu na Belgium lakai u snam kat praspa Sao Paulo u snam kat praspa nyo pulai mau bat u wedi kimen hajing shao menjo u la draft yu ubon let shaka way naki lepers colony ki badon Hawaii haganeka island laneka dolan nong bagi kot Molokai. But hagani do lang nong Molokai kadon kani ka way ka Hamlet lani ka nei ka way ka shnong ka badet ka bagi la khot ya ka kalu papa. Try de kalu papa ka kerteng. Hagani ka shnong kalu papa baro ki brio hajing sha na ri America baro ka way lawan ra yaki ki brio ki bukum no ki basong basa ka nei ka jaka ki brio ka bayo ka jingpang nyang tholi ki bayo ka jingpang nyang lengkun. Kila siya abandon, bam, di, ye, sam, kila hapan chulet siya kanega jaka. Hagaway kasngi kat baga jingkot lawan hajing siya hao men jong umni lane uwe nagi si para jong umni Joseph de Vuster, jong Joseph. Ni uwe nagi si para jong ulayopang but kajing terwag lawan chu Joseph. Ki breu glaong men let cerita la caka ki dan tang ki breu penyang ki bapang yang tholi let say men la pan yo e to ke jingpang rai ki u Joseph de Vuster ong kum no ngan let na man ngan let ban tre ka kam ke jong blai but nga kwa ban long frontline worker ha to ke caka u Joseph de Vuster la let cerita to ke caka ke jing to khana se phang ka life history jong Joseph de Vuster ka ong bakat bu la point se to ke caka la yo i ba ki don ki ne ki jing place nam ki don kini ki jing dukut no ajong ki kti ki don kini ki khmat ajing sha ki blas dang ban no mar kan ne ki jing pang
kelas sedang ban bam ya ka dok jong itu ibre nomar kim don da wai da shin kim don ka bam ka ba biang ha jing sha ban ai ki ka jing kwat jing khia u Joseph de Viersto la not come and see him and re la ong tang away ngan persang ban ai ka jing sumar ka ba hatam nomar u play la pha yang a shikani ga chaka u Joseph de Viersto la let ha ga snem khat pras pa nyopulai but penlengkot kena jing itu kana Joseph de Viersto hadir mula shnai ki school ki jaka ki ba per habadon bro ba yap ula dep u shnai ki sunduk yap jong ki habadon ki bro ba pang ulet ki khot seal ban let ban pen khot ki gitu ki snam la ne gitu dop ut jong ki kado ya wai ko ga sngi u Joseph de Viersto u klamtep ba ka ne jing pang kalawan ha u Joseph de Viersto la yo hajing sha ya kan nega jingpang yang tholi badu klempoi perkhat bagade kata jingpang yang tholi ko wai gasngi udang pentnam bad kat bola pentnam kaladon ke jing pedung bad ha kata ke benta bladon ke jing pedung u klem small tho ya ke jingpang prabangai u Joseph de Viersto ula yo ya ke jingpang leprosy la nega jingpang yang tholi na ke benta ke jing shakri jong u ya ki wai pat Pras pa kabu kandai u Joseph de Viersto la yap pitip aga por u yap ki pre homolakai hakalu papa gi ong kumno ki ong neu de kupa jungi u bala ai bam ngi u bala hikai ngi u neu de u breu hajing shau bala ai u bala hikai ngi kumno bingini ban im kumno ngi de ban shania hu blai but u neu breu u long shisha u kupa jungi but ngimsha ba pin shim not ya kamet jong ban let ban tep hakata ka por ka government Belgium klakwa jing sha ban tep ya kane ka met yap jong re kini ki klam sha ki tep amola kai rin khado ya wai mat adien katto kan ne por ka government Belgium ka yo ban say ya kamet baro ikish ing bat klara ikitu kish ing bat kila tep Belgium Henry ya ka ketika mon larang bakla hawai ka ketika mon ka jong Joseph de Viersto haduk menementa ka don ka jaka hamolakai Hawaii bagakti ka don ka jaka bagi ong bagakti dan ka keti ka jong Joseph de Viersto ka don hanta prabangai paralog u Jisu ulawan ban long pop na gabanta jong pijona u Jisu ulawan ban sat ya ki jingmong jongi ya ka baka pop kalawan ra halo jongi Henry hatongi nila na ban pen I lane ban shim ya gane gnuksa ga jong Jisu but ban let hikamu Jisu lale they hok bo Jisu ong they tang uwe ubala ban IT yalade nagbanta ki parlok jompi hato they mapi parlok hato they mapi prabangai ngamte na syubuk kene jing keli happy kene kesmi tongin long kita ke Kristan kum hagi niki por jong kene jing pang COVID-19 ngin im na ke jing long adakar nginum ken sting ye kene jing pang na ya joka por habang ngingyo e kalat ban pen I de ki wei pat ki rukom ya ke jing I jong I lane ke jing Kristan jong ina banta ki toy playo kene jing pang tongin le haka rukop ke bo Jisu lale hato pi kwa ban long u frontline worker pi kwa ban long kita ki nong tre ki balong hashwa ki doctor ki nurse ki nong tre jong ka state machinery baro ki la IT ki la ki yin ki sem jong ki la let chikini ki jaka chikini ki hospital ki ba pero kene ga region I ba kene ga jilla ga jong I ban let ban ai jing sumar na ban ta ki ne ki papang kene ga sngi na kwa ban I'm sim, yaki doctor, yaki nurse, yaki paramedics, yaki pulit, yaki weki belong involved, but kaniga COVID-19 pandemic health program. O blame don ren kat but pi. Pi la ka yin ka sem ka jong pi. Hoit nga snot ho, bangi don ha jing sha ki ba thoin ru ki doctors na ka balang jong ki balak ban don ha kaniga duty. Ki nurse ki lak ban don ha pedeng kaniga duty. Let's say kaman sim jong ki kalaban skong rit man sim no kim tip ka balak ban jia yaki
Prabangai tongin ya dua yaki, tongin ya aiman sim yaki, tongin ya le ya kababahatam ya kabu jisu lale nagabanta jong kitu papang yang lukot. To blay unkar ku yangi, to blay nyarap yangi, to blay nyalam yangi, kat bangi yait lemba kini gipor gijing hap hareng ni onka crisis. Henry, there is no other crisis which is far bigger than God. Kublay shibon, to blame kerku yangi, kat ba ni im yasa kini gisngi, but tongin im nagajing kermen, tongin im dagata gajing bo jisu hi, ublay hi, un aingi kapon, banyada nakani gajing pang. To ini penuai no kani gajing seng jongi, akani no pai sngi. Ngin ya pai syaka number kabalai spa kandai penyo, ka number kabalai spa kandai penyo. Na kuat jingwai berthamai ke nambah ke ba lai span rupuar na kuat jingwai ke berim. But nak SDA hymnal sau spa kendai puar ke jingwai ke baong kumu jisu. Hikai bangan kren gukpa, hikai bangan duai shisha, shilenter hikai yang banlong kum ujisu. Na kuat banlong kum ujisu atau pir pi kuat banlong kum ujisu paralok atau pir pi kuat banlong kum ujisu para bangai. Pikwa balong kumu Jisu tong ini yang lang, bat ini perkat ini pusan halor kini kentin, bat ini penuai kini kecingnya seng cumi. Kat bengi let, let's say ban yakren apa yang dilong yang long sem cumi, tong in ya let nak kata kecing kermen, play with the kambha ya kecing im cumi, bat ni hap ban shu IT hau ya kecing im cumi. Tong ini yang lang, bat ini ruai dan ya kecing ruai, hadir kata ini ya penuai dah kecing ruai. Penuai. Sure.
Au blay pa jingi bahabneng hakaneka sngi ka bakoi bakantang jome ngi IT gijing im jongi nabangi kwa balong shu kumu Jisu. Siem yang ikut rai bangin nang ban im ka jing im lang bagan nuksa. Ay yang ikut rai ka bor bangin long tang kita ki ban kam bangilong ki Kristan bangin kam bangilong ki nong bot ki jong Jisu. Henry kumbakan nega jing rai ka ong idai ban long kumu Jisu. Kukanrat kublay ki jing syakri jongi hakanega sngi. Pat kat bangia pai pat sya ki bahayeng bahasam jongi kat bangia pai pat sya ki kam ki jing tray jongi hakinegi sngi hakilong yeng long sam jongi. Ngi duwai ko try baman ai ga jing yada. Ngi duwai baman ai ka man sim ka bangila ban syania hame. Ngi duwai ko kanrat baman ai ka bor. Bagin yai rengkat bat me. Nama ka lenti ka bang ibarok ngi kwa ban yai. Kam kut hagani ka perthai, henry kan kut hang tay habneng, but day naka nega daw bangi barok ngilong kinong bot jong me hagani ka sngi. Kerku i way, i prabangat i parlok i balay, ya snot lang bat ngilong baga nega channel. To ay baka nega jing mani jongi, kan long ka ba syongkun, kan long ka ba donjing mot hado ka tata, but kan plig jing mot jing perkat jongi go try. Lembagi tu ki sembok jing perkat ki bangilayo. Lembah ka gospel jong Lukas. Try pa why not gani gajing selok jong itu ai ba gajing ba ka jong blay ka banandok ibam chukut. Ka jing sales pa ka jing IA ka jong Jesus Christ la ka met but ya ka snam jong u nagbanta ki pop jong i way pi way. Lem ba ka jing selok jong man sim ba khoi. Kini lai ho way ka jing long blay kin long lem kin long rengkat but i way pi way kon jong blay. Kin long rengkat bat kabalan, bat kin long rengkat bat nga bat pi, naduk menta, syaduki arta bam jukut. Amen.